poi sa kapasdang jong kaneka panel discussion ngin leja khamat oblei ban bu ke jing duai kuk pa jing bah beneng ngi ai ngu ya metrai na mar kaneka por ka bakodon ka mela panla engi bangin yo e kaneka ka kabu ya kaban ya keren man ya tai ban ya pensai sik para bangi ke jongi ya kapang jong ke jing pen baptis trying don kam yo mun sim jong me man pensai hapo ke donut ke jongi ban ahingi ke jing champang bakan jaman sim bat kum juru man pen kre ya kadonut jong kinong kami bakin yo ka jing shai na me hi try hakan ya try to sha bangi nginang manret pat me menong man kraw haka kerteng jisu ndwai amen kubli phi baro kinong kami ya kaneka channel jong ka Riboy Presbyterian Synod ngi aingu yo blei haka basdang namar bangi yo kaneka por ban pelong ya kaneka panel discussion ya kabala penmi da ka media committee ka bahab apo jong ka Christian Communication Department but hakane kapor ngidon banye keren halor kapang jong ka jingpen baptis kane gede jong kapang ka bakongsan ka ba babun ki para banget jungi ki ju artatien nani kimdon ka jing soskam ha baye keren bat kane ka pang jong ka jinget ke jongi but hakane ka panel discussion ngi so comment bangidon I pastor Kepi Masyering I balalong ru Senior Executive Secretary jong ka Riboy Presbyterian Synod angi don ru I pastor KS Ronghang ibalong u Executive Secretary jong ka Synod ka jongi ka menta pat ngidon I teman besan RR Pamsyong nakabalang umsanong bri ide I principal jong ka school hang te ham sanong bri but I lalong ru moderator balasong tait jong ka Riboy sa te Presbytery tiha kaneka por ka menta ngi sokumen Bagi ai kublei phi baro pastor baik teman basan papilaya pelat por ban poi sakane ka panel discussion ka jingpen baptis ka ka mat ka bakongsan bat ki babun ki jing hikai kimi ha ki platform yalap bat ha ki social media bat ha ki YouTube channel ki baper syapang ka jingpen baptis bat kani ka jing bun jong kinong batai bat kinong pun sotu ka bu hateng ya ki parabangit ki jongi haka jing syayong bat kedon ru ki por bat ki khep ki ba ki nong ba ki parabangit ki jongi ki la sha elam bakla bat pen sutu bakla namar ba kim na syampang kanong rim jong ka jing pen baptis deh kan ka por ban sutu kai ka jing pen baptis ngakwa ban yo ka jing syai na kini ki panelis ki jongi ngine simbentalang bat ban sedang kan ka jing keren ngakod iai pastor Kepi Masyering ban nyarap ban pensai hangi kei kajing penbaptis pastor to doktor kamai kumu moderator ba peniat kaneka panel discussion ka bingidon ngakemen melong weni panelis panayo panisi menta lingba juga kaneka channel juga sinat ke jungi teban nom slam kaneka jingkeli ka ba pila bu kai ka jing pen baptist dengan ai tang jubab ke balingkot ke bangi kum ke balang presbyterian ngi sungthu denrei ka badon pat hakai ka nongrim ke baskam ka balasot hi na ka bible ka balong ka ketien ka jong blai teka riti peniat balang jo ka balang presbyterian ke jongi hari India ka balang presbyterian kalabatai syai ka ongkum ni ya kejing mut jo kejing penbaptis bakadei kajing saj daga haka kerteng kajong pa kajong kun bat umen sem bukoy kajing saj daga haka kerteng kajong pa ukun bat umen sem bukoy kamkut dang kata ka ongru bakadei kadak bat kasyap kemut kasil bat kasain jong kajing yaso bat Yesus Kristus kajing penyaso Yesus Kristus kadak bat kasain jong kajing karsi enro nang ta kadak bat kasain jong kajing katmai kajing pekatmai kepada mensi mukoi bar kalongru kadak bat kasain jong kajing IT no jongi yala de hau Yesus Kristus
Ti kita kilong kimat kiba kongsan bat kiba kemat ke jumut kiba kemat do. Jo ke jing penbaptis. Kadak bat kasyap. Jo ke jing penyeso. Jo ke jing kapat. Jo ke jing pentemai. Bat ke jing IT ke jongi. Hau Yesus Kristus. Te ka jing penbaptis si lakren syai. Bakata kalong ba. Ke jing penbaptis kalong hi. Ya gitu kibelak telak memut, mo kiba pelai ke jengit ke cuki Yesus Kristus, berkum juru ki kun ki ti ki jungki. Kata kalong lengkot, ka jingsung tu ka bah kemat ka bakum ka balang presbyterian ngidon ka badon ka jing sisya nak ketian ke jongplay. Dokulisun pastor nak betul nakabenta kato ka jing pensai ka jongpi. Ti nalor kini ki jing batai, bat ki jing pensai ka jong pastor kepi mashering tinga pli ya kane ka por. Let's say ki panelist ki don ban ong AA. Dr. Kamai nong mali balong nong paniat jo kaneka panelist question kaneka sengi kaneka po ngadap daga jing songkeman ke bakrau ban yo ban ya simata ka program ke bukum kane bat habede betu jing kali ban kong nalor ka ba irban kepi mashring ila bataya padang jongi kam don kano ka ba ong kam dei ke ba story ila batai ten retang kendiap ngas kwa ban ram ka ba store lebu berkata kalong kedak mat kasyap bat sakaway ka poin kedak mat kasyap jong baptis kapen i la rangi sim ya ka habang penot kam baptis kapen i ru berkata ka di kedak jong kasyap jong kasnam ka jong Yesus Kristus bat habang pendep ya kata jing le jongi na jing le niam jing baptis kapen iru e kata kajing syayap kajong turah Yesus nomor kata ka we gadak ka ba ngelak ban yo i nak baptis kadai kadak jong kajing ia kajong Yesus Kristus baling yo ong kadak nomor ba ka hi la nek baptis hi dalade kamla ban sa ikipop ta kadai ka bang de su syai dan rei kawan rak pade ka dur bakan jaman sim jong kajing syak kajong Yesus Kristus kajing ia jong uela kajong kajing im alor jong kajing pna kata kadai kadak jong ka syap ka ban pau dari kajing le ka basyabar kadak ka basyabar ha ka dur jong ka baptis Tengah dan tang tak kendiat berbenrap ya ke baik pastor ada ban patah pering jong hek por. Dokulisun pastor ke Asrong Hang. Te i temen besanar pomsong let's say yo idon ka jing yo i lane ka jing yarap pan benrap pensai pan scam shu ya kene ka jing pensai ke jong ki pastor ke jongi. Ta Dr. Kamailang nong mali nong peniaj moderator jong ini ka panel discussion kong ngai kublai ya ka riboy presbyterian synod baga penyo ya ka bukum gene program naga pentaban long ka jing yarap ya ki parabangnya ha ka dong ka thain ga mangingi don tenga kershan ya ga ka bala ya kren lagi ki pastor baro arngut kato ga bala ong dai pastor ke pi masharing ru kala syai ha testang kendiat nga benrap ya ka to ka jing syak pen baptis ya ki bakala ke bamut nang ta ki khun jong ka balang nang ta sa ka wei long kini ki bawan na ki wei pat ki balang ngim don kam ban pen baptis yo kat kum ka constitution jongi ki ka balang presbyterian hi sisin bala deb ban pen baptis dagi wei pat ki balang ki organized church la ban ong tengim don kam syu ban pen baptis tenre ka ka bangi jule kalong ba la dagi day pat ki unorganized church ki balang ki berit ki bompat itu ki balang simet te ya kita te ngiju pen baptis Dokulisun temen besan pila kren ya kowe kamat ka badon kam makata kalong ba kajing pen baptis kalong tang sisin bat ka balang presbyterian hi ka pediang ya kajing pen baptis ka balale dikui ki kenhun balang tang baki di ban long ki ba don hapo ka shatri jong ka NEICC lane ki badi ki organize churches lane ki balang ki bala itu ki bala kamslam di i pastor kepi mashring mane i keren kendiat ngayo barat ya kawi ka phang kalong ba ka jing pen baptis kalong ya kita ki bala kala ka bamut ne pastor tenri ka balang jong i ki bala kala ka bamut tenri kawi ka jing kentho bat kajing
kedo kejong kita kinong kento kalong ba kabala presbyterian jongi ka penbaptis wat ki kelung ru lane ke ngidon ka practice ka jongi ka bangi ong ka pedo baptism lane ke infant baptism ti halor kan ka phang ki babun na pedeng ki para bangit jongi le se yo kimshai pastor ngi kwa pi penshai halor kan ka phang bali bangi akabalang presbyterian ngi penbaptis ya ki kelung To doktor kamai kani ka jingkeli ka papikeli pat ngan persyang ban jubab ka lengkot kumni ngakwa ban ong ban keren da ka basyai hapeng jungi bakata kalong baka jingpen baptis ka bangi kum ka balang presbyterian ngile ne ka no ka jingpen baptis yaki kelung mo yaki bedang red mapihilam kalong very much biblical kadon na kaya kanong rim ka basyai kanong rim ka baskem kanong rim ka basisya kat kum na kaktien ka jong blay hakaktien ka jong blay kaway ka bangilap ka ba syai ba kalong ba layatu dak basyai ba kadon ka jing penbaptis ya ka yeng borok kaway ka bangiong ka household baptism ka jing penbaptis ya ka yeng borok kaway ngila ban pule kata kikam ki apostol kalnong ka bakhan riu ka khot ka bakhatsan ngata kalnong ka bakhan riu ka khot ka lai pulai bat lai pusau kumar syukedo tang iwe bat arteli kajing pen baptis iau Cornelius kalalong om tang iu Henry kalalong ru kajing pen baptis ia ka yeng baladangi pule bahana ka Bible kikam ki apostol kalnong ka basyupo kat khot ka ba iwe haduk ka basap prahi bayau Cornelius lei kaji pantis ka ba u khot kalong ya ka yeng ya ki kuru khot bad ki lok ki ba ie ki jung u ki badon ha kata ka yeng ha ka por bal penbaptis ki ketika household baptism kamut kajing penbaptis ya ki khot jo ka yeng baro te bang ong kat khot jeng ki khot jo ka yeng baro kamut ka don ha ka nadu ki kelung ken ki kena samla kirang ba hadu kitmen ladangi pai sya kaying juga Lydia ru kalong kumta kabelabu rekod au kikam ki apostol kanong bakhan riu kot ka bakhat we ru kat san kot ka bakhat san ka ong bala penbaptis ya ka bade kaying jongka ka bumut ya kaying barok ka we ladangi pai sya ka we ka to ka jingja kikam ki apostol kadon kan nong rim ka basyai ka bayatu yau tunong ap bendi unong ap bendi ka ai ka bupol bat usilas kilale labu jung tho ki kam apostol kal nong ka bakhan riu ka khot ka bakhan riu hadu saupo kan ka khot ka ong ka basyai kumni te ula shim yaki hakata ka ju ka por men miat bat ula saik no yak ki jingmong jong ki bat la pen baptis yu mau bat ki jong u baro ka bumut ya ka ying gasam ka jong u baro ka we pai sya ka ying jong Crispus ru ka longta ki ying jong Crispus bolong we na ki dong sinsyar sinagog hakorin ka kikam ka apostol ka nang bakhat pra ka khot ka bakhat pra ka ong bateu Crispus unong sinsyar ka sinagog ulangay kau try lembat ka yeng jung ubaro bunru na ginong korin ke bakil haba kelio sengong kilangay bat lapen baptis ya ki ka mamut ka jing pen baptis ya ki yeng ketak di ka bakmat habang ipai na ka tien ka jung blay ka baar ka basyai ba kalong ka ba ka ai ka bangingit ka ai ka badon kalong baki kunlung ki don hapo ajong ka jutang hapo ajong ka jutang ajong ka jikai kajing pen baptis ka bangi keren kam dei ta kajing baptis ki believers gitu ki bakala ka bamut tendre ka longru kapan kan marung ni ya ka covenant ka bodon kemut ka jutang kamut kajing ete tigi kelung ki don hapo jong ka jutang hoi ka kitab kebarim lak banong haka mo kadon ko jutang jo ka circumcision jutang jo ka share reka kitab ka pathamai kadon hiru ka jutang jo ka jigai ai tingim lak banong baki kena kim don hapo ka jutang ningin bu do ki syabar jo ka jingai ai
ke jong blay kidon hapo ka jing ai nang ta shu ke besai nak ketian ke jong blay ka jingker khu bo trai Yesu la ker khu iki kena mo iki kelung bal record do Markus long ba sipo khat lai khan riu Lukas long ba khat pra kat khot ka ba khat san khat nyo la ne Markus ru ku la nong ba sipo kat khot ka ba khan riu ke boong ba utrai Yesu ula sim kentup ula bu iki kti bat ula ker khu iki ula sim kentup ka ba mut hiru ba kim dei tang ki kena haba kentup ka mut kidang red hi kidang kelung ula ker khu bat ula bu iki kti haki kabe thu baki don ka hok ban pediang ia ka jingai ai ka jung trai Yesu dei hang ne bakalong ka besai ka ai kan nongrim ka bangingi don naga ketien ka jung blai ha ka bai dei bat ka ne ka benta ti tai long kendiat tiak ijing bu i baskman ha ka bai ba ka don ne kan nongrim ka baskam tenelor ka bangala de ban ong no yang hilang barok kita pay ke YouTube channel Dr. Kamai Kumjuru. Ladang ibu ikijing keli kaji penbaptis hatu kalong ya kita kiwa kelabumut. Kajubab kabasyahi kalong em. Hooi ya ki gedei tangba kamkut tang haki. Hooi kaji penbaptis kalong ya kibala he kibala san kibala sungtu kibla kala kemut tenrei kamkut tang hangta kejipun baptis yonis pun baptis hoot kala pankut tang haka jipun baptis jong kejik kala pemut kejipun baptis jong kejik kelap pelapop tenrei kejipun baptis yaki kelungru kalong very biblical kumbang yaldap bani keren syakmat household baptism mo nang taka jingker khu Yesu ngila depan ya kan kum tu nang taka covenant ka bagi kena kidon ni dep kan tu nalor nang ta shu ngidon ban sutu syai ban yo i baka jingpen baptis ka bau Yesu ulap tha ka jingpen baptis ka bau Yesu ula hukum kalong ya barok kata ka syai bha na ka tien ka jong blai baka dei om tang ye ki bala he ne ki bala sung thu kasyai bha ia ka bala bu jing tho da Matius halenong ka ba arpu pra kat khot ka ba khat pra ka bu trai Yesu ki kentien ki ba syai ong penlong senran ia ki benriu baro penlong senran ia ki benriu baro tekani ka jing long senran kendiat ladang i phai byang sikatu ka bang ong menemo ka don ka wi ka khot ka bu trai Yesu ong ka be de ki khana kaboong lada pi ai tang sikuri ka kriat ru ya we ni keding barit haka kerteng jung senran pin du ya kanong kabamut ba ya ki kena ki barit wat nadu ki kelung ki rung ya kata kebenta ka bangelak ban ong ya ki bakin rung bakin long kum ki senran ki jong trai Yesu tebo trai Yesu ong penlong senran ni ki benriu barok kamut kalakan tupi ya borok badaka nega juk kot kot uong ya borok ka bamut ka hukum kalong om tang ki ba lahe asan ki sungtu ka jing tha kalong nadu ki kelung nadu ki kena nalor jong kata sakawei pat kamat ka bakat du ka bang soban bu akan ka por kalong ba kani ke jing pen baptis kadai kata ka batheu be chakmat ka batheu be chakmat ka bamut ba ka kham theuru ya ka ba kham lendet ka badon hapo jong ka mensiam ban bu ya ka do nut jong ka jing long rublei habo ong dak mbai pat te ka do nut jong ka jing long rublei nadu menong istang ban bu kalong hi nadu pas dang ke katakan bha sibun ti ini long skendiat hakabade bat ka jing sisa jong ka jing pen baptis ka ba ngigum ka balang ni sutu Dok beli sibun pastor nakamenta kato ki jing pensai ki jong phi te ngapli ya ki wiki panelist let's say ki don kano ka jing benrap
halor kini kimat ke pastor ila pensyai. Pastor ke asrong hang. Tuan penyak ya kenika panel discussion saya sian pan. Pastor ke PM sharing la keren shibun bede kenika phang. Bat ilabu senten ke besyai kat kum ka retip nek balang jengi berkata kalong ya ki kelabumut. Bat ya ki khon ki kti jongki tak de baptis ka ba ngi ka balang pertrian ngile. Ban ong ba ka balang pertrian jengi kale tang yak infan baptism kata ka bakla namar ba ngidon ru itu ikentin mawat ya ki bakla bumut ru. Dengan kadang poi cibet kata ka jeng kelak bumut dan rei ngakwa ban nalor ki tunung rim naga ketian ka jong blai ka ba I storm sharing ila bu apa deng jongi lada don gi ong pade ba kamlong biblikal hanga hisimet ngasngau ba kamlong ka badai namar ba nak bible ngidon sibun ki dong rim ki ba pensionong rim ba ka ka bangile kalong biblikal kalong kum ka ketian ka jong blai dengan don man subu kelum na ketian ka jong blai sakawe pade ka benta bede ba ka phang ka jing baptis ya ki kunlung ka ba mangim ka blang frian ngi pediang bat ngile ya ka taru ka wei kalong nak tin ka jong blai ka ba keren syai la dang sim kelum nek babun ki benta kalong ba lakha ya ngi baro hakapop ko mo debet ong ba hakapo kami jong ala pun nga hakapom bat hakatu ka jing batai ka bangia batai menis phang baptis la batai arteli ka ki ba kham khmat ka wei kalong ka jing mut ka dak jong baptis kalong ka jing sai ki pop jongi ka jing pun khoi bat ka ar kalong ka jing puniso bat kris ka ba meneng la ya batai kata tela dang shim ya kata ka jing sai khoi ki pop ru namar balapun hakpo ka kmi jongi hakapop ngangas ngau ba ka de pan pun khoi ingi nadu badang khlung nadu badang rit kata di ka we bat la dang shim ba ka de ka jing puniso ru bat kris ru kumnon puniso ingi tandang la rangba ultemen ka de ingi puniso nadu pengidang khna nadu pengidang khlung lani kwa melong ki dekat jong kris bat ngi peniso bat kris lang ba ki peniso jongi bat kabalang te ban ong balada dang khlung empat de ki banta jong kabalang jong kris ngadon ka we ki jing keli bat kata kalong kumno tharai lada kitu ki khun jongi la melong mono thei chinrang ki khlat no hagapor ki dang khna hagaba ki we ki ba pediang tang ya ka adal baptism kim pediang ya ka e ka ba ngi le badang khlung kumno tharai lada ki yap no hagapor ki dang khna ka e jing sngo jongi ngamut ban ong ba la dalap baptis la yo im ngamut ban ong ya kata dan re ngakren jepang gar kom balang jongi lada kitu ki badang khna ki bompat rangba ki baptis kembali ki we ki balang ki khlat no hatom dei mo ka an balang jongi ka ba khang aba utra Jesu ong sya ki khna ban wan sya nga ba sendan ki khang utra Jesu ong em namar ba ka himagi beneng kalong nak benta jong kitu ki khna bali pi khang te kalong kumju atom dei mo kita ki balang ki ba ki bom periang tis kelung ken kena ada ki khang man ong ba em pi nang kena umlong kalong thik kum ba khang gitu senran kanya ba ki kena ki wan chau jisu ta ka dei ka jing tai kelum ka bang don kumno la ki klat hakapor ba kim pat yo ka jing baptis la dei ka jing sa ji ki pop kamut ba ki yap hakapop la ding sim ya kataru la ding sim ba ka dak jong ka baptis ka ding sa ji ki pop kalawan hi seta ba kebumut 4 pun khoi hi ki pop jong kiru hab ki yap namar bale namar 4 baptis eki tapi dei pat ka jingkala pemut ka pastor mashering ila keren kampanya mene pat ka banga kwa ban ong tang kendian ngan benrap yang kayak pastor la ong mene pat ka we ka long ba kitu ki pediang baptis jong jingkala pemut ki siem mek baptis jong yonis mau yonis about khot baptis khot ru ka ju ka por ka jingkala ka pemut dan re ka jing baptis jongi ka bang mangi pat ka balang pertrian ngile kam dei ka tu ka jing baptis yonis kadai ka baptis ke jong Yesus Kristus ka bahaba uyonis ong balain baptis yang danga ya me Yesus ong em kane kadai ban pendep ka hok baro mdai ke jing kala bumun laring sim baptis sing kala bumut kumno Yesus don kam se ban kala bumut tari jing kali ka bang don Yesus mut kam ban kala bumut namar bodai bulai khun jong bulai ten dai baptis ya u Yesus ong don kam ban kala bumut manga ten dai kadai ban pendep ya ka hok bat ngile baptis kadai ban pendep ka hok bat ka hok ka bang kwa ban bu haka jing sung thu jongi ka balang trian ka long ha ong pendep ya ka hok kamut wei pa wei ba pastor sharing ka krem tin jong blai mene Matius ar pu pra kat khandai ter ka khot wei pa wei u bla long usran jong Yesus Kristus u bala ma u la ne ka ying jong u la ne ka no kon ki bala kloi ban but ya Yesus ki dai ban yo ka jing baptis
บัดลาดาวกป้าก็มีกระกลอยบนบทกี่คนจงคิรุเดบันรุงลังตาดีกับฮอกบ่เว้ยบ่เว้ยบริษมาสันกันเทชันรังบารอกกับฮอกยากีกับลองบ่อุโนอุบลาสงเดมาลงสันรันจงยิสุคริสลากะลงลำบากอิงกับเซมจงลากะลงลังบากะบาลังกับคนหุ่นบ่อุดันอุเดบันยอเปียงยากะจึงเป็นบัพติสแต่งดอนในขันยัดบันรับอาเวเดบัดกันกะตาเลยชุบน ตัวจุดมันสารพมชงดอนนี้บันยารับบันปัญชาชุบันสครับ Doktor Kamai yaga bala keren dagi neki pastor skamat pastor KP Misharing bala mai phang ro kendiat dai pastor KS Ronghang haga jing ede bat kene jing pan baptis yaki kelung te haga jing singau jonga shimet kumwei nagi dikhot jonga balang presbyterian haga balang ga bangadon ngaju perkhat kumne ba uwei po uwei ubalakhana gabriu udon ka pop ten rai tela da ime bat ipa ke la dei magana ke kristan ki khun jong ki baro ki don ki pop ten rai te ha ki singau jonga hi ba ki khun ki dei ban yo e ki jing pan baptis na ka banta ban yo pen khuj ya kata ka pop ten rai te nalor kata kumbala keren menesha khamat kade ke jing pen yeso badu trai jisu te ke jing pen khoj ya ka pop tan rai ka don kamut ba la dau kupa bat ka kemi ke la long kristan automatically ki khun ki la ngat lang hang ta hen re ke jing sneu jonga kane ka pop tan rai ka long ba woi pu woi khun lung ude ban yo ya ke jing baptist kata ke jing sneu jonga bat sagawe ke banga kuwa ban rap ya ke bala mai phang dai pastor rong hang kalong ke ban ja ya ki khun jongi ki ba khlat no khlam da sha pan baptis kane ka de ka we na ke jing pai do not ke jing yam thang jong ki kimi ki pa ha ba khlat ki khun lej on tep ya ki khlam sha pan baptis ka jing ken no jong ki ba hayang hasam ka jing ken no jong ki kur ki jaj kalong ya ki kimi ki pa ba kim kit khia ban pan baptis ki khun jong ki ha ka por ka ba ki dang rit namar ngim la ban tip ya ka por ka ba uru khlat no na ka pate ta ki jing sneu jonga nga kershan ya ke bagi pastor jongi ke la dep kren ba ka jing pan baptis ya ki khanlung ka de ban long na du ka por bagi dang rit khanang ba ka jing sneu si kan kamuan haging kristan jongi hapo ka balang bat hapo ka sinod ro kunjo tang kita ka boleh sibun ngaku aban boleh sibun teman besan pamsyong di i pastor KS Ronghang mene i kedau kendiat syabhang ka jipun baptis ke jong Yohanes di let's say kan yarap iki parabanget ke jongi ke bakmi ke channel bat ki weru long kadon ka jinge pher aku biang mah kai ka jinge pher hapadeng ka jipun baptis ke jong Yohanes bat ka jipun baptis ke jong ki apostol ke jong trai Jisu ngadon tang kawehi kaba ngalak man kedeu man penepher nak di arteli ladang ipek nak kitab kikam ke apostol kal nong kaba khat khandai ka khot ban kong ter ne pulek tu benta ya thu ingi bau pol ulek poisha Efesus bat hang tu ulap ya ki kristan ki bade pan baptis bat ki bompat yo pedang pat de yo man sim bokoi bat ha bau pol kali ladep baptis pi yong hoi ladem kitu ki banget badana Efesus bat upol kali ki baptis ke bakum nur baptis pi ki ong kade ke Yohanes bat upol baptis yang ki hal kerteng Yesus Kristus baptis bat kata lapan ilpa bagron ni permo namar ba baptis ke baktu ki senran ha ki senran ki baron ha po Efesus ki lapan dep ke Yohanes dan rei upol ong em don kamat dep baptis ka bangi ong mangi mental ka Kristian baptism ka baptis ke bakat kum ke ka Yesus Kristus ka balong ha kerteng bleu pa beliau kon bat beliau mesin berkoi. Amud pan ong bagi per berenang ta kalong ba. Yohanes habat baptis ya ki beliau. Kadai tang baptis jong jing kelaba mut. Tawan jing kelaba mut ngan baptis pi bat tangkap ta. Uklam baptis ya ki beliau kerteng beliau pa beliau kon bat beliau mesin berkoi. Dan rek jing baptis jong apostol kum jing kai jong Yesus Kristus bat de kadai kata. Ha kerteng beliau pa beliau kon bat beliau mesin berkoi. Rei tang kata jing per kamalam kadeu. Dan rei ladangi kham ngam jeliu susu pada kata tingin siap ngilap pakai ke bau Yohanes ule ke serim bat kajing baptis ke ba ngilap dong wat akan yam Judaism ru kala don. Ladangi yabut ladangi ngam ong no ya paidin sia ke Old Testament.
bawat akapor jong ka Old Testament kladon ka jing saj pen khoj egi pop ka bagi khot ka ceremonial cleansing lane ceremonial washing mo ka bagi ong ka ba mano ki barung syak tempul khamtam gitu ki lengdo ki bu da kadabor habar bat ki saj ekti ki saj ki kjat manrung sepo mar kata ngan pen khoj eki bat kai ka ba yonis ule ki serim bat kata bat ka ba mangi pa dengile ong mane ka de ka jing pendep ka hok ka ba uji Kristus ong ka jing pendep ka hok bat kata kalong teng bleu pa bleu khon bat bleu sim khoj Kapulisipun pastor nakabenta kato kajing pensai kajong pi pakajing eper padang Yohanes bat ki apostol kalong ba ki apostol ki penbaptis hakar teng kupa ukhon bat u mensim khoj ti i timan basan pamsyong mene i la mention mo ila bu khendiat ya kane ka jing pediang jong ki balang presbyterian jongi ya ka jing penbaptis ka basisien ti ke ka jisngo jong ki balang mo na i teman besan idon ha ka balang sonong bri le se ila men pensayangi ke ka jisngo jong ki balang haba ki don ki para bangai ki belet shim ya ka jing penbaptis sasisien hadin balade penbaptis hapo ka balang ka jong ki teman besan Dr. Kamailang bapenia ya kene ka panel discussion ngakan mau ha ka hakikam ki apostol ka don ga we ka dekat ha ka tin ka jo blay ka ba mention gumne we utrai ka we ka jingej ka we ka jing penbaptis te hai te lada ka ne ka dekat ngin kren ya ka kum ka subject la ne kum ka sermon saya ingin penpoy ka balai ingin yo saartli salaitli kita ki weipat habangi don tang wei utrai tang gawe ke jengei tang gawe ke jeng penbaptis tenga kwa ro ban penyeso ya kene ke jeng keren jonga pi Dr. Kamai ngi ki Kristan ngi jumension ya tau ding sowan kita udon gitenat te barok kita gitenat kia sok hauding sowan telong lada ngidon sawai pat uding sowan telong kala bakala tan kata kajing yalap jongi yau Kris I kumba kajing yalap jongi kamde su sepang Kris enrengi ya ngiyalap sepang ki ritual selane ki rukom le ki jongi yaki ne ki symbols I kumba kajing mane jongi kamlong su ha ki haga mensim haga basyapo haga basisha uding sowan udon tang uwe ngid udon gitanat gibabun te sisin balapen baptis haga kerteng ke jong bleu kupa bleu kon bleu mensim bokoi saga eipat nagalian jongi ngidawa ya kata ke jing penbaptis tengah keren syai pi Dr. Kamai ba ladang isya arsin kijing Kamai te kabahaba ngim don kibukum kita ga balang long kabahaba on weng no iki namarba kila poi pat kajing yalap syaki we pat ki Kris namarum de tangu Kris uba mangingi yalap udon saki we pat ki Kris kiba kaktin ngejong ble ka keren sai gi de ki Kris lamler telada ga we kajing ngim don shu we utrai ngim don shu te ka spo hukum ro tamen nam yo we ble na lor jonga te saga e pat ka kijing penbaptis ka bangi don kam ta kijing sngeu jonga ba kita ki balasya penbaptis arsin hi baplingas ngusun bakam de ke jing bakala jong ki khun jongi lane ki khun samla ki badanglong emotional ki ba pediang ya ka pertei ki ba pediang ya ki jing ajeng mut jong ki we enrenga tengah ngakam kenno yangi ki balasan baka ke doktrin ke ba mangingi don gen ban penyok so we pat uding so wan nalor uding so wan ubde Kris tengah hakane ka discussion ngakwa penpawa kemat jongpi ya kata kenang ba ki para banget jongi hapo ka riboy sinot ngidon tang we uding so wan bat lada bakala nang ta ka jenget jongi kala bakala te tang kita kendiat ngakwa ban benrap hakmat jongpi ya kene ka bentah to store ada video ni iban ya rapat saya lo kata ngadon taban perskem moderator nong penya ya kai ka ba nonsan ila penpau akni kopor Haktian ka jong play episode sau san sau kelnong khot ka pasan ka kran sai ko mo san ni long we trai ka we ka jingai ka we ka ni baptis ban akwa ban bu haktin pa sai kum ni long ong ka we tin baptis ka mo ba tang ka we
Bagi ki bami nalor jong kata ki mut ki ki xerox copy ngashim kumta ki duplicate namar ka tangkawe ka original ka mut tangkawe tela dangile laisien sausien nalor jong kata ka mut ki xerox copy sudah ngat ong kumta kata ki we ngidon artli ban penyang kin ngurim ka we kalong baku mangil ong bana ka bible hi kamsha ingi ban le arsien sisien ka labiang namar ka bible ka ong we try ka we jingat ka we jing baptis hoi kidon gi ong ba klem ong te sisien ong ka we te kidon ba ong den rei nga pat ngashim ba ban ong ka we ka kam skem man gi ong sisien mar ka mangal ong ka we ka mut kadon tang ka we ka original copy bumut bat ki we gi jing le gi hadin jong kata ka original copy ka bla de ban le ki de gi xerox copy sudah baro kata de we bat ka ba ar hi ka ba nya kanong rim ka ngidon ban ong balai badai ban le tang sisien kadai namar ba habang baptis teng bleu kupa bleu khon par bleu men sim bakhoi bleu jongi ulong bam jukla ngi ki breu ngila ban kelet bat ngilai le arsin laisien ten rei bleu sin bala baptis agar teng jong pipik breu piklet kelet namar katam don kam le arsin laisin ban pen kan mau yo bleu ngale sa cisin ngale sa arsin bleu yak pele cisin ya kata kela ubat scam ya kata takadau kanong rim jongi kaskem te ban ya ngam cucu ceta namar ba ketu ki bale arsin te ki ong ba ketu ki bale sisien mendang kena dang kelung te ngimpat mutu te kane ka ar bale ngile biang namar ba ngilak la ka bemut te ngon le biang ngadon ban ong kumne la jin baptis jongi ka dei tang da kata ka jing kala bemut kamlong tang sisien ngat ong kumta wat hak cis ngiru lada iba ong hiban kelabamut ngihap kelabamut bon sin wat hak cis ngiru bat lada dei bangit baptis kat kum jing kelabamut cis ngiru baptis arsen sien ngashim kumta namar ba ubreu kelabamut sisien biang te adu bukut kajing im te lada hap biang kelabamut biang baptis biang yu hap biang sajisin baptis biang atau kadai ban le kumta tengah ta ong kata baptis cisin balada kemut kelabiang bat kawe kam kwa ban bu nega baha bangi ong jing kelabamut wa penlong yang bangan long unong bisar ba utu labit baptis katu 4 bit tu 4 long wa penlong yang bangan nut ban ong bautai lak labamut along baptis utai 4 kelabamut 4 long wa penlong yang dong bisar kumta ladang ngashim bautai labit baptis ngam dep utai 4 long ngabu sirun ngayang haja kau blei ngang ong ta ngayang haja kau blei ban bisar ki brio mar kata habang imla ban bisar kumta mdei hiru yengi ban bisar kumta ngishim lang ya baro bat kelung kena bat rang ba mano ki bakwa ban yo ya ka jik baptis Blejun pastor kitu gidi kimat ke baso tenar berperkat papi keren sepang kajing baptis ke batang sisien di tungin puas aku ipat deka pang jong kajing baptis kidon kibabatai ba kanai kajing baptis kadai banlong da kabasu pengam kidon pade kibaong ba kata kabasu senret ne da kabasu ta ru kabiang ti let's say kajing penlong ki para bagit jogi ban penbaptis arsien laisin let's say kadon kajing penbatah ki ba pi penbaptis tak ba syuta belong dan penbaptis biang pi dak ba syupengam ti nga kepat pastor kepi sharing bin persai halor kaneka jing sotu syapang kajing penbaptis la kanu kajing penbaptis kalong kabade ka syupengam haum neka immersion ni kabasyuta lane senret pastor banong bagajing penbaptis kalong lane ka debe te kabasyupun ngam nga ong bangila penrit palat ia kajing mut ia kador ia kajing kentang bat ia kajing ia ke bapura jong kajing penbaptis ban jubab bet shibet banong bakajing baptis dak pengam kalong tang maka kabadai tinghap banong ndai tang maka kabalong kabadai kajing baptis dak basyuta ne dak basyusun red ru kalong very biblical habang ipai sya ketian gajong blai ka kitab jingken kelanong ka bapra kadkhot ka banriu ka banyo ko ong nadu kitab ka barim kala keren tosun red ya ka gajing pengkuit halor jongki ka ong tosun red pai su Ezekiel kelanong ka balai penriu
Kat khot ke ba ar pun riu ar pun nyo. Ka ong kum no. Bat ngan senret ya pi. Da ka kuy te pin long kuy. Ka jing senret. Na duk ka kitab berim keladon. Nang ipoi kitab batamai ngin syu ai nuksano ka balong very practical. Latho sipang ka jing penbaptis haga sengi Pentecost. Bahaga ta ka sengi Pentecost lapen baptis hadu lai hajar ngut. Kam apostol kal nong ka baar kat khot ban kong ka basa puai. Te ban ong da ka basyu ngam. Hakata ka sengi. Ha Jerusalem ka ja Jerusalem. Lai hajar ngut. Ngam tharai. Kadi ka balale da ka bala pengam lut borok. Lai hajar. Kamlong ka bala banle kumta. Hakai sini. Nang ta kum lare pane keren menes khamat. Kijing pan baptis kilong biblical. Kabam dei tang dapat pengam ki weru kilong biblical. Ngi keren menes pang pen baptis. Kabala le hayung Cornelius. Ngam farai bukan dei kijing pen baptis. Kepada syu pengam hayung te pendap. Hayung. Mdeha mdeha wa. Kecing pen baptis hayung jong Crispus ke bengi keren meneh. Bala dak pen kado meneh sakmat. Kade hayung. Mdon wa. Mdeha Mdei sejak sum. Toi laya tu ru menengi keren tiak sepang kali dia mo. Kaying juga kali dia. To ketu tekaja hajan hi. Teka lak bandai ha Tang bingelak masung tu pada bakadai ka kentai. Tela dale ya kerukom ka ba. Kumba kalong hi senrang. Kalabu jing ha boong da kumbai pat. Kumno lapan baptis ya ka Lydia. Hakutu kepor. Nang ta syusyu ngidon kamban tip dak basyai. Bahabang ipai syaka Bible. Haka ketien tenrai ki ketien ke bal penunkam naga jik ka benta jo ka jik pen baptis kin katto ka niki ketien ka bapto baptizo baptismos baptistes bat kini kimut tang ban syupen ngam Henry gidon ru daga we ge jumut kimut tang ban syupen ngam kini ki ketien kamut ru ban wi kumba piwi da kasim priati. Kimudru ban penslek ban anoin. Kebasu penslek. Kini ki kentin tirnrai kimudru ban syu penji. Ban drench mo ban penji. Kimudru ban senrek. Kamudru ban tak. Bat kamudru ban sum. Tenado ki kentin tenrai kebal penun kam nap dibaptisu kamut tang ban syu pengam. Hoi ke pengam ka dika winiki. Tang bakam de, tang maka. Ka jemut ke basisya lan ka jemut ke batikana. Te syusyu kum berada ban ong menenes kemat haba pai syu trai Jesu. Kasyai ba ka nong rim. Pandangi la poi ha trai jing Jesus Christ. Utrai Jesu uklem pta. Ne uklem ai hukum dagano kano ka rukom ben baptis. Uklem ong trai Jesu. Utrai Jesu uklem batai ya kano ka mode of baptism lane ka method. Kumno ban pen baptis. Kumno ba di ban le. Ipu orang hang ro ada ban pen mau sisi mene. Matius kelong ba arku pra. Kot bakat pra mo. Hang tu. Kai utrai Jesu long u ban ba upen kan mau ya ka kerteng. Penuh senran di kimriu barok. Pen baptis siki haka kerteng. Kajong kupa, kajong kun, bat kajong umensim bakoy. Baptrai Jesu uklam ong tangyano badai ban penbaptis uklam ong. Utrai Jesu uklam ong tanghangno badai ban penbaptis uklam ong utrai Jesu. Badai ban le tanghang ta. Bat uklam ong ru tangkumno dai ban penbaptis. Kaputrai Jesu ai bet kalong ya kejengmut kebayar, kebadon pat ya kejengmut kebajeliu, kebasisya bat kepatenrai.
kabadon hapo. Nang ta sa kawaipat kapangidon kamban kenmau kalong ba utrai Yesu uong penbaptis mo lade ka Bible ka bangi pule da ka mdei ha ka da ka kamu mdei ka bangi ong ha ka te ban jubab bek ban syuong baka jubaptis ka badai kalong tang da basyuk pengam kalong biblically wrong kalong ka mapakla sipun hoit kalong ka way neki tang bakam di tang ka kabale ki way ru ka pendep ki way ki rukom penbaptis ru kilong ki badai te mangikum ka balang tengi pediang pi pengam ru ni pediang ngade ka baka senrei ru pediang apa ki way ki balang gile apa ki gile ni pediang ban ngim dabat ban ong tan batang da ka ba syupen ngambek ita ilong kendiat aku bedai berkini. Aku Lisbon pastor ki tu kilong kimat ki badon kam le se ki nong kemi ikan ke channel ki para bangi ki jongi bat ki bakwa ban wat jeng tip ka babanya sepang kane ka phang jong jeng baptis kin mentoy na kane ka jeng keren ba ka jeng pensai jong pastor ki pi masering ti pastor ki asrong hang yo pidon kano ka jeng pensai su penskem halo ka jeng ong jeng pastor masering Direktor bapanya ya kenika diskussion saya sin patang kendiat ngadon ban kei ke baik sur sering lebu kalabiang haga sisa dan rekat benang keren kenang mi sibon ban nget bakatakan long kajing mentoy ya prabenget ki ba pe ya kenika ke channel nalor ka biblical foundation ka bangingi don ngakwa ru ban kamlong praktikal kendiat habe hebat kan kajing pengam naka bible my pastor ila kadau mene long bam dadon hi kajing ong ba badai ban pengam bawat eu jisuru ngimla ban ong ba pengam yu ka bible ko ong baptis yu hawa Jordan te kala ban long balaya lamu jisu syawa Jordan kala ban long bau yang harut wa kala ban long bau yang apa deng jong kawa Jordan te kanyang baptis kalong dak kom ong Yohanes lai ong gospel Yohanes khot bakat we lai nong ong bangat baptis pi da ka de hapo la ne ha ka te eu jisu laya lam syawa Jordan ya kata kasih ke Bible baptis hawa Jordan te kemangal ong ong pada pengam yu kala banlong ba ndak lapoi hawa Jordan la pengam yu kala banlong ru la sim da ka hawa Jordan ta yu ta kedai ke ba ngisem ngilap ka balong kat kum ke Bible ka bangim la banong la pengam yu ka bangim la ru banong klem pengam yu namar ba klem keren sai baptis kalong hawa Jordan kala balong wiang harut wa kala balong wiang apa deng te klem tho pada ba la pengam yang hang ta hapo te hari la baptis ya da ka la ong da ka telangi sim sai ke jemut jo ka te kalong ba ta ka te da ka ken penon kam andai ap ong hakala ne hapo pada ka ong plum japo ken pengam kata ka dika ka jemut long khnang ban sai ki pra banget ke bias ngap mo ni angkwa bingi bangin kam long kam sai ti ya ka e ka balong praktikal pat de nalor jong ka melotho ka Bible ngang perkhat kumno tharai ladat baptis ya kibri ke bepang ki kala bamut akpor ki pangjur lajan yam ki ong akwa ka jin baptis lem yang kumno tharai ngera asu mengi pengam ngam long ya ka balong praktikal teh keren long kan long kumno ya ki kin im ne kin yap kata ka de ka ba ka praktikal ka bangi sem kendu manga kum pastor bapandep ya ka in baptis ki babun ki bentang perkhat ru ka e ka balong praktikal ya kibri lane kumno ki bri ki batemen Mapeli ki bala bat dingdu ong no bala temen kwa jin baptis kala bamut chua ban klat no ada kerendak baburom ni pengam ya ki kumno kin long ta kri belong praktikal lane kumno haki jaka ki ba hari siang mat ku umbandi ru kamlong setia ke besuk benyo kumno nyo mene pengam baptis mene pengam lane kumno baptis haki jaka ki ba haptha bat liur bat telang pengam yu breu ngatrai mi nang tute toy latip hi la dah jaka bokum kita dan reka ke pamangi ngile namar bahag Bible ru ka klem penkesan ya kanu ong pastor ka mood of baptism klem penkesan badai ban ngamne badai ban chuta ne senrek ne hak Bible ngile ya ke belum praktikal ka bangila ban le baro ya kane ke ba balang pian kale ngila ban le nadu kelung kena ya ke pang ngila ban le temen ngila ban le bat ki bakala bemut ru ngila ban le kadai ka mood of baptism ka bangila ban le salun sar ya baro badir makatangi sim ya kane ka ba mdon cuba ong tang yu tu yang ngatem long ni pediang ya baro tis bat ngila ban le dak ni kom le ya baro Terima kasih.
To nagaleng jonga ngala singahun ya ke bagine ki pastor jongi kilaya batai ha jingi de kata ka pengam ha ke singau jonga ngan kerentang dak bekerja musim ya ke singau shimet jonga kalong ba pi doktor kamai gini ki singi I kumba kata ke syakri ble jongi kalong tang ya ke ba pau sabar ngim ju perkhat su ya ke besapo kadonut jongi kamen sim ke jongi ngi penbiang ya ge sembol ya ge kisyap ngi karyam gabet jongi ke bahabar te habang ya lap ya kris kamut ya kita ge bersabar han re hagi met hagi mensim ke jongi ke jing syakri jongi hagi bari kabalang jongi ngan itu epi menta kaladap kelaseng ya kana du ukat kendai sepasan bat hagi taki por badang kena mengi ngim juyos nyawi ya kata kajing pengam kajing ya kelas apa dan kajing senraj lene kajing ya pengam lene ke bapen baptis arsin rile tangga kerteng rukam dan tip kini pastor gi kan mau ne menno ge mi gi kot ki ba defense ya kata kajing pen baptis arsin kadang sian gene teh kajing I junga balang jungi kepada ki spasnam menta mencuang idang don hagawe ga jeli ngila rakhe ya ke jingdap sis paksan pausnem ki babon ki nong syarai jong gabalang ke layo tia hautrai haga jinget telada ki klem yo ya kata jing penbaptis arsin lane lada ki klem yo ya kata jing pengam hato ki lej no sya dujok klem da kan mau ya ki ga jinget jong ki ka jing kendu jong ki menno gabalang ga sedang kising gibat terkong jongki gidan alum jing tep kabalang galong kumne de namar jongki kim tip ya kata kajing ya kata kajing pembaptis arsin lane kim tip ya kata kajing pengam ki tip bet ya haka kerteng ke jong ublei ukpa ukun bat mensim bakoj de namar kata ngaku aman penpaw kamat jongpi bat jong ngilang baro ki bayo sngeu ba ka wa Jordan hi gede tangga sembol Kagangga jong ki wei pat ki jingat jalong tangga sembol ka syong haga met haga mensim jongi bat sang skua ban penpau kendiat ngalap iwe jing tho ibang Jordan is a sacred river Ganga is a sacred river balai ki mai daga de gabade ga definite articles namar bagalong indefinite ka khoj haki ke nyangi pat kam khoj kadon haki ke nyangi pat kam don te namar kata ku melong pastor KS mene long ya bopang sano ke long applicable bangin lek sata lan ngin pengam ya bopang obo sitom te nakaliang jonga ku munong sarai jonga balangi te nga kersan teng ya ga balang presbyterian gale kabalong common to all applicable to all layau barit layau ba temen ya bopang obo sitom kane kajing penbaptis ke bangile menta kalong kabadeh bat Para kejuko por ngin nam ongro bakiri kabakiwe kile kalong kabakala namar ba kabakiwe kile ru kalong biblical kabamangi ngile ru kalong biblical ngilaban lum ya ka kataka tup jong kajing keren to pastor KS Ronghang tu I teman besar ila keren sepang kajing penbaptis bat kita ki kepa jongi kela tiano moh kela le chorok trai te hadukat no kane kajing penbaptis kawan ra ya kajing penim le kalong ladam penbaptis myo jing penim ne lada ne hakano karukom pi don ban ai jing syai ik para bangit ki jongi nadu basadang mening ilaya persang hiban ya syai ya kata pastor babatai panggatin baptis ru ila batai saya kata maka ke pengile hak baptis kadai sign and seal kedak markashap but ila rangi keren kam jeli kata ke bautrai jisu keren pang baptis hak jing sisa wanra ke jing mut bakan jam sim ke badon hak jing baptis namar ban syubatai ya ke balong daga ketin belai long kamlong ke besuk pang kata jing penim jing ia jung wanra ka hakadur jong ke jing penbaptis bat kata kalong kadak ke bau keren pang katai kajing sa jung upat de kajing sa daga senam jung u te macam san ru la keren kalong ba ke bangile mangi kadai
ngimlak ban len ya kata bagi kadak kidon hi ki para banget ki baong hang no thok ke babul pada tang kadak kidon ki baong kum taru hang no thok bagi kadak baptis ngai os ngu bahai kata gini keren dan re ngin hap priang bagi kadak namar ba kin baptis hi kumang alaong beneru ba daka hi kamdei ke jing penim ka jing penim hi kadai dak jing ai ke jong Jesus Christ dak jing yap ngalor jing pernah bat la ngishim ba ke jing baptis ka bangile kala biang ban ai jing penim ya ubriu ngatrai ngila yang haja kau belai saya cisin pat ong kata ngila yang haja kau belai namar belada ngile mangi ngipan ngam mangi bat ngi ong ba ngile yo jepet im lan ngile mangi ngi tenrek ngi tak mangi ngi ong ba phila yo jepet im kat tulab yang mut kata ngila yang haja kau belai ba ngila kular ki ba kala yo jepet im tenre ka jing pen im hi ka dei long ba ka jing ai ka jong Jesus Christ te halor jong kenek nong rim ka ai ka ba tu jing keli ka ba phila bu nam ta jing ka por kumno je gitu ki bala yap mensyua ki bam dei ki ba pengam namar ong mesan ba tu ki balang jengi spas ne mensyua kim tip hero ya kata namar ba 4 mi kini ki kenhun bu pher long ki ba hikai ba de pengam de ban le arsin laisin te ki le bai da ki jing khoi men siam chi sien bai dang khulung la le ki mi kpa bat ki lahun ya kata bat hangai ngai simba kata kelabiang ya ki kamdon kano bat ka bakong san hi kalong ka jing le ka jing im ka jongi ki breu la ka dei ne emot kamon ka jong belai la da gitu ki breu ba pengam makanaru la da ka jing im pat ka bede kamon belai te matrai ka tu ka kam lai pan sai namar ka kumang ong manek maka hi kam dei ka pasai ki pom te ka dei ka snam jong Jesus Christ namar la da ka kala ban sai im baptis kala ban sai ki pop te Jesus nam yap chui lo ding pnaru nei Jesus nam yap chui balai usha yap namar ba katai ka la ni ka jing kenya da snam ki marat baro kim la ban sai ki pop udai ban kiu halor jong ka ding pna bat namar kata ka syai bakin baptis lane ka kalong tang ka dak ka pau syabar bat ban pankut e ka ni hangai ngi sim ba ka kong san e ha jing baptis ka jongi mdei bia pengsan dei bia penrem ten rei ka ba ngakwa bangin sim kelum ha ka ni ka por kalong ba kitu ki babut e ka nong rim ka ba pengam lada haki ka dei kumta mangi ngim penrem e mangiru ki ba le ya ka ba chuta sendrei padang kelung ngi dei ban skema kata kenong rim ka bangi ngidon namar ka kong san ni ka long ba kumbau yon de su ong ba ngap baptis ye pi ka ten re dawan uta ba kam krau ban ya nga uba kam de nga wan lej watang ki juti jung uru uta baptis ye pi da ka ding ba daw man sim bat hangai nga sim ma jing baptis ka bangi kam don kam hiding sngi ka de ka jing baptis ka jong man sim ba khoj kam shong than hai tu jing le jong i kitu ki de bodon kam ki bolong compulsory jing bin le namar ngi penya so ela de bot Chris dan rei ke kong san me khamya be ka thong kalong bangin yo padiang ru yak chen baptis ka jong man sim ba khoj Pastor sharing ya pidon ka scam ai percaya lo kata ka ai ka bat mesan ila bu par jo ka ba pastor la pensai ngasngo kala biang tringan chu ong tang iwe ban penya dei ba kan ka jing kren ka bangi kren menta ka ai ka jing penim ha ong sempul ka dei hi ka jinget bat ka jing IT ka jung how try jisu kami bat kawan nang ta kabamut ba ka jing IA kumula da bon ong mene te ban penia dei ba ka phang ka bangi kren te kunungin bu iki khulung syabar jong ka jing IA nginam la dalile ban bu iki khulung syabar jong jing IA kasungo pan atang ta dia tulis pun pastor ti kawi pade ka jing keli ka ba kapapun perkari ke babun kalong ba haba kidon kinong yelap ki bawan yelap ke gospel but kidon ki paramansim ki ba kelak ka bamut ba kita kinong yelap ki penbaptis no ki hang tu kidon ki bale kumta but kidon ru ki ba haba kilet ban sikiwe ki kenhun jog jeng yelap but kita ki kenhun ki penbaptis no ki te long mangi kidon anu ki pastor hang ni kecing keli ke bami nak tak kalong manu balap pun baptis lane hanu lapun kubur ba ban pun baptis ya ki balak kelak ke bamut nane ya ki kelung store ke pima sharing to doktor kamai ngan shu jubab be simple ka ai ka bangi don ba ka ai ka bangi suktu hangi ka ai ka bangi kum ka balang persbitian ngile ka ba don hikat kum kanong rim ka scam na ka tin ka jong play bat kum jur ka ai ka bala bu constitution ngi ka bangi tip te kalong hi ka jipan baptis kalong hi daki
minister ki jing constitution ka ong ki minister mut ki pastor ki ordain minister jongka balang kabada don haka daka jing penkentang kepada don haka daka jing pen kubor iki kepada gedon haka daka jing pen bet yaki umdei ke basule umdei ke basukwa uta unong le umdei ke basukam uta unong le habo ong dok maipat kadai ke ba datip daka bor kadai ke ba lapun kubor ke ba lapun kentang bat kamdei ke ba sukam nang ba sule hiu tu unong le kadai ke ke ba haki imlang kasalang lane haka pertei balang ke jung kamtam ke bengi sutu kamha kalong hi daki briu ki brajiet lane ki bala bu kerpang ban pendep ya ketuka kam ban syuong sumpul ya katakan Top soke sanghang ipidon ban ong i lor kani. Tom direktor bapanya ya kenika discussion ke jongi bede kenika phang anjing syak labiang hi namar ba kani te ke dei bat kadei ke dei ru bat kirai sinot jongi beladan lupa mo kirai sinot kelapa yang lupa ba jipmdep ya kenik baptis hangi hi ngisi maretang gitu ki balapan kentang ki ordained person ki ba yong berkata kadei ki pastor bat ngangej bah ka bible ru ngin siap ngin lap bah bale e kanu mod ka kecin ke jong blai ru kala keren sai upol ong sai tole eke baro ha kajing renti bat kajing i tenan te ngathrai ko ong pastor mene don kam hi ya kajing bu bej mano ban badi ban le ban shele almu leman ngathrai ka long mitnat chubu ong ko ong i modertor mene ha kajing sengelam marialap te kela pomot te tu wer lemare lai khnrup baptis wan sawe shu baptis manga long kam ka bi tenan de bandon mano badai ban le marka ka bible keren sai ba le eke baro ha kajing renti bat ha kajing itenang badu blai jong iru ulong blai jong renti mdai balik keluar balik lemu telaring pe ha kapor jong ka new testament ki sunran ru kidai ki apostol hi ki ba pendep kam baptis mdai mano ki pai ba balang tu ki ba syami la kami syamadan pendep tenredi ki apostol ki sunran ki jong tra jisu betu yang iru bagi dai tang itu ki bla khot kerpang ki bla jet kerpang tem dai tang ngi hablang pertrian mdai tang bangi pediang tang pastor jengi ba pendep pastor jengi ki ordeng tenrei lada ki wei ki balang ru ki baptis baptis lale ya ki ordain persona baki wan ki balang jong ingi pediang kita ngim baptis su arsin ni bokum kita ngim le su namar balai namar lale ya ki ordain person ke ba mangi burom ki weru ki kon hon balang laj no satang la lale da bom dei u ordain person su le la kale da ru pai ba kum ne kum tai te ya kata te ngim pediang ke po jong ke balang tengang don ong tak kum tahi namar ba kadiru karai ke bang le pediang lang ke ba la man pendep tang laki ordain person blak bet kerpang Kulisipun pastor hang di ngila apu artat sa kapakut jong kane kajing keren ngila ya keren ya kapang kai kajing pembaptis ka jing pembaptis iki khulung kajing pembaptis arsin bat kajila kumno la kajing pembaptis ka kumno ka biang ka pengam ne ka susenrei ka suta bat kini kimat ke ba syahmat ka ba ki parabangi jungi ki bubun sin ki kwa banyo jing tip ka batikena tenalor kini ki jing ekran ki jongi ki pastor ki pade ki lat jing rap lane ki lat ki ban sothu banerap ki parabangi ki jongi yo ki don ki kot ne ki jing tho ki ba ki kila banya pule banya wat jing tim pidon ni ban ajimut ki parabangi ki jongi ba kami ekene ka chana doktor kamai kidon ki kot ki bakabalang presbyterian ki jikumi naduk ka balang presbyterian hari India larang ismat ban pule kamlong ke bapakala yang ila dangi pule naduk ka riti peniat balang jong ka balang presbyterian ki jongri hang tu la thok lut ya ki sipau tili ki artikel ki baka nongrim ka balang presbyterian ka yeng telong ka wei ni ki benta ki bakamat ki bagin pule Tiga balang presbyterian India haka label juga PCI kilapan mi ro ka theology of worship kilapan mi sekawi ka kot ka baidei bat ka baptism kerpang te haka thok katar khasi ke jongiru
Kidon ki pastor na do ki por ki bakaman shua. Kot jong pastor rap thap. Pastor Tirot Bon. Pastor ID Morway nomo ki bala penmi kini kot ki bakordor. Ki bakongsan bat ki bidon kamha na kabenta ka jing tip jungi. Hooj ka don ru hi ka jing don kamru ka bangin dang hap man penmi ki bakum kini jai kot laka long sakum bakat tu anteli naka hakabede ibat ka balang ka bangidon esu don tangwan mai phang ta Takuli suun pastor mar philak kedo ya kitu kikot kiba kipara bengit jungi bat kiwipat kiba kwa bantip dikena bat janai sepang kajing temu ke bokongsan bat karukom jong kajipun baptis kila ban pulih di kene kapor ngilapoi ke bakut jong kene kajing ya tainya kajing ka panel discussion kajungi ngai kajing kublei ka basikat de temen besan arap pamsong pastor KS Ranghang bat pastor KP Masyering kibala pelaj por ban ya keren ban simenta kene ka panel discussion bat ya piru ki nokmi ngai kublei pi pila pelaj por ban page kene ka channel bat ngi kerpat ya pi pinang ya kami bat subscribe bat ban like bat ban share ya kene ka channel ka jong ka Riboy Presbyterian Synod bakan long ka jeng yarap ya pi ki ba page bat ikiwe bat de ki para banget ki baron kam ya ka jing pensotu ko basai da kublei shibun